Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khubor bam ta kasngi. Karkum ki khubor ki blayo ban lum laya thu bau MLA jongka Congres bat ubalong ru ushabuk rangba jongka liang persya usaling isangma ula keno bade ka pisa ka blak hanglan ikibri ki batbet bar ki banlong kinong yalam ki babiang bakin rung shaka jeli jongka san perthai hajala Meghalaya. Ulong ru babun ki briu ki bala ban sinyang shika de ki haban kerno ban rung shaka ni ka jeli na gadau jongka jingtiang na ka jing syadi hakin nong thep von. Usaling sangma ula kamru bakladon kam ka jingkala ha ka jingmut jing perkhat jing ki pat ba ha ka bawla ongru balada ki don tang khindian pesen ki nong thep vot ki kam ba ka pisa kala ban pendu jingkermen no ikibriu bakin shimbenta ha ka san hima sima aba penpawi ka jing sengo benyawi ka jing ai jong ki nong yalam balang na ka san hima sima ha ka bawla ong ba ka jingdan benta ka jongki kala ban ai mensim ki kattu kat ni kibriu ki babiang bandung syagani ka benta. Habayadei parbar ke election Lok Sabha banwana Shillong Parliamentary Constituency Batura Parliamentary Constituency usang ma ulo ong baka parti kampat syem la syem satya ya kanu ka rai habayadei berukertong nagini ki artuli ki constituency.